Kajan mit kabasuk kabakmen yapi ko hamen ko para ngi ay kublay yapi bat ngi duway na kabenta jong pi hagani ka Mass Bakhuid haswa bangin pule yagini gijin tumu jong pi to ngin ya duway lang shisin kublay kumaria kabadap da kajinya yay utray don bat phala gar kuya panabadangi kentay balagar kuya so ko jong pau jisu kumaria Bakhuid kami jong ublay to duway na kabenta jong ikinong pop menta bada kapor kajinyap jungi amen hagane ka Mass Bakhuid to nginya duway na kabenta kajintmu jong i Cordelia el pengrob kamtam na kabenta kaying kasem kihimen kiparay may pabaro bakinyo ya kajingklain bakinyo ya kajingkoid ngi duway na kabenta kajintmu jong i sani kadhar kamtam na kabenta kaying kasem ngidway na kabenta kajintmu jong i Ivorin Karmalki ngidway na kabenta kajintmu jong i Mona Lisa Shilla kamtam na kabenta i Happy Biam ibadan na pedeng kajingkulma jingmod ba inyo ay kajingsuk jing sign ngidway hagane kamas na kabenta i Yohanes Walang at kaying kasem ngidway na kabenta kajintmu jong isa Karius Dhar kamtam na kabenta i lok jong i Levinet nongklaw ba inyo ay kajingko jingkia ngidway na kabenta kajintmu jong pi shaibor nang kandri na kabenta kajintmu jong piru JJ Singh mapin no na kajingpang ngidway na kabenta kajintmu jong i Bakraubok Fernando Warjri kabadai kasngi kamenta kasngi to bleta kandat ngkarkuye pi Bakraubok pinang he dang san hakajing i jong blay hakajing nang jing start hakajing i jing mei pa ngidway na kabenta jong pi iba penhun lang khar kongor karba pinang treatmenta hospital pinyo ya kajing yada kajing sumar jong blay ngidway hagane kamas na kabenta kayeng kasem jong pi nang pensyai nong sit bat shine borlang rangkat bat gikun jong pi kayeng kasem jong pi pinyo borobor ya kajing i jong blay ngidway na kabenta i Monica Tangsang kajintmu baha jong pi badru ya kayeng kasem jong pi ba pinangla banle baha shushu ha kajing im jong pi kum ka Kristan ngidway na kabenta kamansim malaklat no jong i dari bat i Welbon Kar Kongor bakin yo ya kajing jathat bam jukod ngidway na kabenta i kong ibashi sharia tam ibadan napdeng kaya jingpang jingshitom ba inyo no ya ka jingkoy kabapura ngidway na kabenta ki paralok jungi ki badang don syabihar ki bang parla ban wan ying na kadaw jong gane ka lockdown bakinyo ya ka jingkar khu jong blay ngidway na kabenta kayeng kasem jong iba Michael Mayong ibi kwa ban ay ngu yaw blay na kabenta kaying kajingkar ku baro kaba kilay omad kumshi yung shisem ngidway hagane kamaz na kabenta kajinjat thad jong kamansim jong i Sebastian Lengkot i Margaret Nong Dahar i John Banri Nong Dahar i Wandalin Nong Dahar ngidway na kabenta kaying kasem jong pi kong Joblin Nong Dahar ngidway hagane kamaz na kabenta i bayamon lang kiriem ibadan menta ha Woodland Hospital ba bleta kandat ungta na i yun ai i ya kajingko jingkia ngidway ha gane gamaz na kabenta i Gregory Don Jerwa bad i Kevinson Jerwa kabade gisngi kamanda kasngi to bleta kandat ungkar kui ki un ai haki ya kajing nang jing start bakin nang he ha kajing tibriu tiblay ha kajing ko ngu kajing i ya imei pa bad ki bahayeng hasem kumju ru bat kerpang yaw blay ngidway na kabenta jingko jingkia jong i Glorinda Jerwa ngidway hagane kamaz na kabenta kamansim balaklat no jong i Herdalin Walang i Cecilia Walang i Crolin Wanyang i Daria Walang i Krial Walang Talantinus Walang Kondar Walang bakin yo ya kajinjatay bam jukod ngidway kamtam hagane kamas nga kwa bapin ngidway rangkat bat nga komen ko para na kabenta i way na i long kami i ba
longkum ikmi jonga hakpor mengrang don sepo Philippines i Cecilia bo try on ai i ka jinja tight bam jukut ha ka jindap shisnem ka jing klat jong i menta ka sngi ngi duai ha ne ka mas ko men ko para na ka benta u Frederick i Corinne badu Alex ki ngatharai bakin poi shiying ha ka ne ka janmit bau bleyun yo dai ki ngam sung thu e ka ne ka jingpha e ka ne ka SMS wat la ka taru ngi duai na ka benta kini ka jingtmu ngi duai na ka benta i wei himeni parai ba klem tho karteng i ba ong duai na ka benta ka jingpang jonga ngin duai ba pin koi no na ka ne ka jingpang nambari ba kut khandai sau lai khandai lai i wei ngi duai na ka benta ka men sim jong i riamia sim sat he thaba emil damukim jawan nong spung tail pengrub him kapor iron nong cloud bekinyo i jinja thait bam jukut batru na ka benta ka men sim jong i victor nong cloud krebs imyong Celestins imyong Benishas imyong Jokins imyong Moses imyong Danis imyong Barchons imyong Monicas imyong Dominica Dreals imyong Monicas imyong Baby Stars imyong Lambox imyong Meris imyong bekinyo i jinja thait bam jukut ngiduai na ka benta jingko jingkia jong i Maria Angelis imyong badiskolas imsad ngiduai na ka benta i Linis Stars imyong ibadana hospital binyo i jingkoi ngiduai ha ne ka mas ko men ko para na ka benta ka jingko jingkia jong iba BPM na don badi kong Francis ka ar sotun bo bleta kendar ai ki ka jingko jingkia ngiduai na ka benta i Celestina Dhar ladep ya ka jingpule ba bleta kendar kurkui jintmu ba bha jong i ba ru ya ka jintmu jong phi ba vi pertu ngiduai ha ne ka mas na ka benta ka jintmu jong ga inga sem jong i Jeswan lingdo James lingdo June do B lingdo Jevin lingdo Favorin lingdo Joel lingdo badi Patricia Karwan lang bakinyo ya ka jingko jingkia ngiduai ru na ka benta i Emilia lingdo mo bleta kendar kurkui phi ngiduai ha ne ka mas ha ka jingdap saupun yo snem ka jingkentu kurim jong i kong womai warjri badi ba Emshon Lamare badru i kong tuomai warjri badi ba Anthony Jala to bleta kendar kurkui ka ying ka sem jong phi on ai shu api ya ka jing e ki jing so thu jingmod kom shieng shi sem ngiduai na ka benta ki kun ki ti jong phi baro pinyo ya jing kurku ngiduai ha ne ka mas na ka benta i kong Elbisha kur kalang badi ba racing paslane bakinyo ya ka jing kurku now blay ya ka ying ka sem jong ki baro ngiduai ha ne ka mas na ka benta ka ying ka sem jong Milena nong dhar badi arun nong klau badu na ka benta i Gregorius nong dhar badi ba kodor malngyang na ka benta jingko jingkia jong iman balang malngyang Eugene ibadon dor bashong dor Jasmine ni one job bad i Junosius nong dhar ngi duai ha ne ka mas na ka benta ka mensim jong iba welcome kharmudai i kong Red Sea neng nong i kong 1IT neng nong i kong 1 Pai neng nong iba Kraw kupar neng nong bad iba Peter Renja badu na ka benta ka ying ka sem jong iba banyai ne neng nong bad i kong Vitalis Maunyu ba ublay try kendrat un kerku kerdo yaki badru un ai ha ka mensim jong kitoki men ki para jongi ya ka jinja thai bam jukut ngi duai na ka benta ka jintmu jong ga inga sem jong i Juanita i Margarita i Albina i Robilda i Merina i Diana i Sabrina i Diazna i Baikmen i Banshara i Tracy i Irene Swear ba bleta kendran kurku yaki ngi duai na ka benta i badan dor malngyang ba blay ndor kat badi ka jaka ba itrei ngi duai na ka benta ka jintmu jong i kong Yolinda melimpda badi Valentin khar kongor ha ka kibar ke ya kalangku snem ka ba arpo ya ka jin kentiu kurim jongki ba bleta kendran sumar sukheri ki un pendap ya ka ying sem jongki ta ka jing kemen na ka benta ngi duai ro na ka benta ka jingko jingkia jong i kong Lydia Karshandi ngi duai ro na ka benta ka jintmu jong i dame wan tai ding do Herman Starley khar kongor bari Devenson khar kongor ba bleta kendran kurku iki
Ngidway na kabenta kajinyatat kabensim malaklat no jong I Margaret Crop Sibon Karkongor, Valentinus Hari Chalam, Rockstar Karkongor, Roxwell Karkongor, Lambeston Karkongor, Benedict Grace Karkongor, Riantimai Karkongor, Protasius Karkongor, Biola Lengdo, Bekinyo, Jinjatai Bam Jukud. Ngidway Haganegamas, na kabenta kaying kasem jong ikong Ayla El Maulong, Barbaro Shiying Shisem, Bekinyo, Jinko Jinkia, Jinyada Jong Ublay. Ngidway Haganegamas, na kabenta Kabalang Shnong, Jong Saint John Paul, the Second Catholic Church, Soma. Ba boleh terkenal untuk ku ya kena kebalang Shnong, kidang het dang san haga jinya iej, kajin shikri, pat kajin ngej yau wei ublay. Na kabenta kaying kasem jong ikong Liliona El Nong Kendri, bat ki kun ki ksi ubaro, kinyo kajin sumar sukher jong blay. Ngidway haga nega mas na kabenta ikong Anjana Warjri, pat kajin tumu babha jong I, kaying kasem, makinyo kajin kerku jong blay, kinyo kajin ko jingkia. Ngidway na kabenta iba the bell sing el maulong ukpa jong kaying ba ublay takenran ngurku ya jintmu babha jong I ban jintmu babha jong kaying kasem ngidway na kabenta irida hun kongwir ba inyo kasuk kasain ni kulung jong I bad banyo ya kamet kabakoit kabakya ngidway na kabenta I ekwa da oripnar ibadai kasngi kamen da kasngi badru imervin shilla kibadai kasngi kamen da kasngi boble takendan ungkurku kerdo eki ngidway na kabenta uniki Karkongor badi ba Anthony Lamare Ishon Karkongor badi Dafi Karkongor ngidway na kabenta ki mensimbala klatno jong I LC Bon shilla Dennis shilla Kevin shilla Kemenlang shilla Sonto Nartiang Romel Mauri Paulus shilla Paulus Sangma bakinyo ikajinja tait bam jukut ngidway na kabentai ba Michael Jerwai badan po ICU ba boleh terkendan kutaan na I kajingko jingkia ngidway na kabenta I bapen hun Karkongor ibatray hanegrims kumi nurse ba inyo ikajinja dan na boleh terkendan ngidway haganagamas na kabenta I prangsngi badi Anjana kibadang pankre ban pediang ya sakramen jingen tukurim ba boleh terkendan undon rengkat batki ha ba kidang don kumkan ikajimut panseng yala kanong rim yala kaying kasem ublay don rengkat bat pi ha kanega jing pankre jong pi ngidway na kabenta kamansim malaklat no jong essential lang marweng ikong Dominus marweng na kabenta kamansim jong essential lang marweng ban yo ikajing tait bam jukut ngidway na kabenta kong Don Morris Marweng ba boleh terkendat unkurku ya pi ngidway na kabentai samla hastar Marweng ba inyo ya jingko jingkia akabapura ngidway hagane kamas na kabenta ka jintmu jong Don Borlang Shabong par ka jintmu jong Asha Meris Imyong ngidway hagane kamas na kabenta Daron Viani Shanpru bar kayas ngi kamenta kasngi boleh terkendat ungkurku ya pi daron pin nang pin start pin he pin san ha kajing ya blay kajing ya meipa badru ha kajing ya kihimen kipara jong pi ngidway ha kanega mas na kabenta I banela nong sej badi lumlang kongji ha kajing dap sansnem jong kajing shim jong ki ya sakramen jingen tukurim ba boleh terkendan kurku kerdo eki un aeki ya kajing ye kajing sutu jumut komshi yeng shisem ngidway na kabentai Jacinta Karkongor kepada kasngi kamenta kasngi to boleh terkendan kurku ep un aep ya kajing ko jingkia ngidway ha kane gamas ru na kabenta ki jintmu kiba pila pa ha ka chat box jong ka YouTube kajintmu jong I kajintmu jong I Dafi Grace Mayong iba kwa banduay na kamta kayeng kasem kajintmu jong I Rishan lang karmau plang kamtam na kamta diang hun hapasan iba celebrate ya ka birthday menta kasngi
Ngiduai na benta ka jing temu jong i barisuk imli. Ka jing temu jong i Max Nicholson Jirwa. Ka jing temu jong i Place Stalin. Kurba ba boleh kenrad un kerku kerdo IP. Un IP ya ka jing temu babaha jong pi. Ngiduai na ka benta ka jing temu jong i Mewan Lengdo. Ngiduai na ka benta ka jing temu jong i Lini Warjri. Kamtam tau kasngi ka jing dap sau penyos nem jong ka jing shim jong i ya ka jing kentiu ya ka sakramen jong ka jing kentiu kurim. Ngiduai na ka benta i Womai Warjri badi Enshon Lamare. Ngiduai na ka benta ka jing temu jong i Linda Renja. Ngiduai na ka benta ka jing temu jong i Boni kamtam na Boni Kalengwa. Ngiduai na ka benta ka jing temu jong i Buntengkai nong Sej. Ngiduai na ka benta ka jing temu jong i Dudu Peace Warlarpi. Kamtam na ka benta i Dalem Mame Warlarpi badi kasngika. Ngiduai na ka benta ka jing temu jong i Philomena Tado badi ba kamtam na ka benta i ba Lawrence Mayong. Ngiduai na ka benta ka jing temu jong i Elizabeth Dingdo. Kamtam na ka benta i Bayan Christopher i Joseph i Petrus i Riba Kentiu i Riba Nisha Dingdo berkayeng kasem jong ki. Ngiduai na ka benta ka jing temu jong i ba Heb Renja berkayeng kasem. Na ka benta ka jing temu jong i Elizabeth Dingdo. Kamtam na ka benta i Simon Karbani berkayeng kasem. Ngiduai na ka benta i Kong Bibiana Marbo Daron Via Nishan Pru berkayeng kasngika. Ngiduai na ka benta i Eusebia Yau Pniau. Ngiduai na ka benta ka jing temu jong Elizabeth Dingdo. Kamtam na ka benta i Christina Dingdo. Bidon hapdeng ka jing shitom bayin koit no. Ngiduai na ka benta ka jing temu jong i Bernadine Pengrop. Ngiduai na ka benta ka jing temu jong i Nafelinda Pengrop. Kamtam na ka benta i Pabalaklat no jong pi i Prinda bayin yo ka jing yatai bam jukut. Padrut na ka benta i Mei jong pi bayin yo ka jing yatai bam jukut. Ngiduai na ka benta ka jing temu jong i Angela Dakar. Ka jing temu jong i Caroline Bare. Ka jing temu jong i Philomena Tado na ka benta ka Diang Tado Badon si Tripura. Ngiduai na ka benta ka jing temu jong i Jonathan Karbani. Bainyo ya ka jing ko jingkia. Ngiduai na ka benta ka jing temu jong i Donrick Warjri. Kamtam na ka benta i Alisha Sotun bainyo ya ka jing yatai bam jukut. Ngiduai na ka benta i Mei pa jong pi Donrick ka jing ke jong ki ya ka wedding anniversary menta ka sngi. Ngiduai na ka benta ka jing temu jong i Jeffrey Jerwa. Ka jing temu jong i Regina Lengdo. Kamtam na ka benta i Marilyn, i Alan, i Somia, pada ka jing temu babha jong ki. Ngiduai na ka benta ka jing temu jong pi i Ba Marbanyang. Kamtam na ka benta i Father Yohanes Kong Toren. Bayin yo ay ka jing ko jing kia. Ngiduai na ka benta jing temu jong pi Venetia Karsot no. Kamtam na ka benta i Joshua Donald Gavin. Ngiduai ru na ka benta i Nafi Shisha Pernai badbaro ka yeng kasem. Ngiduai na ka benta jing temu jong pi Pius Malai. Ngiduai na ka benta kamtam na ka benta ka yeng kasem jong pi badi kwang Veronica Sim. Ngiduai na ka benta jing temu jong pi wan kentiu nong spung. Ngiduai na ka benta jing temu jong pi Veronica Rai. Kamtam na ka benta ba Norris Rai ibar ke ski ka menda ka sngi to ble chakandrat ungkurku ya pi un IP jing ko jing kia. Ngiduai na ka benta jing temu jong pi wan kintiu nong spung. Kamtam ya ka ying kasem jong kong Meltilda nong spung. Ngiduai na ka benta ka jing temu jong ka ying kasem jong i Dorothy Shang Pliang. Na ka benta i ka ying kasem jong i Victor Yau Pniau. Na ka benta ka jing temu jong pi Mary Persera thank you. Kamtam na ka benta ka jing temu jong i Sister Mabel Dahar kabay lapha siyang ngiru meneng. Ngiduai na ka benta jing temu jong pi Sister Mabel. Baka jing anut jong pi lembak jing yasay jong kamarian nong yarap ki Kristan pinyo iya kajaka ban shnaying mane hapo tadelong. Ngiduai na ka benta ka ying kasem jong i Alfred Yau Pniau badi Rosalind Yau Pniau. Ngiduai na ka benta ka jing temu jong pi Florentina Lengdo. Na ngiduai na ka benta ka jing yatai jong ka mansim jong i Archbishop Dominic Jala. Da ka jing karpat jong i Elizabeth Dingdo. Ngiduai na ka benta Jenny Sundrem at ka ying kasem. Ngiduai na ka benta O'Brien Warjri ber kun kikti baro kenyo jing ko jing kia.
ngi ai ngo yo blay rengkat bagaying kasem jong imere jun lengdo makila poisuk syakjaka chapot Tamil Nadu ngi duai bela poisuk na Tamil Nadu ngi duai na benta jintmu jong historic Austin ngi duai na benta kamansim jong Quintina Shang Pliang William Shang Pliang bat Joseph Paliar bikinyo jinja taj bam jukut baru kamansim jong Bernadette Khar Kongor inyo jinja taj bam jukut ngi duai na benta jintmu jong pi Kelinda Sawian kamtam e na benta irap lang Sawian berang penkre menta bansim ya jin smai benung kong kumur yuniam bau mensim aku jon hiara Lord jong i benyo shu ya gajin nang jing start gajin sempang ya ketin jong blay ngi duai na benta I daplin tong ni bagi kun kiti baro akinyo ijing ko jing kia ngi duai na benta jin tumu jong pi Amabelis Marweng ngi duai na benta jin tumu jong pi Juanita Malngyang ngi duai na benta jin tumu jong pi Audrey Malngyang ngi duai na benta jin tumu jong pi Anthony Nongbri kamdam na benta kong Bibilian Kriam bayinyo ijing ko jing kia ngi duai na benta jin tumu jong pi Simon Kharjana ngi duai na benta jong pi Baya ngi duai na benta jin tumu jong pi Sebastian Pajat kamtam na benta ka yeng kasem jong pi badru ngi duai na benta ka mansim jong I Joseph Nikem Dronat Swear benyo I jinja taj bam jukot ngi duai na benta I John Nongrum benyo I jingkot ngi duai na benta I Joseph Kharshieng ka yeng kasem I yes mene Shadab Ilayahun Mary Shadab akinyo I jingar ku jong blay ngi duai na benta jin tumu jong pi Trang Miki Suchiang ngi duai na benta jing tumu jong pi Marisa Swear na benta ki jing tumu jong pi Kelinda Sawian ga jing tumu jong pi Albinus Inghi ga jing tumu jong pi Rinal di Dakar ga jing tumu jong pi Alex Khar Kongor ga jing tumu jong pi Donna Sotun ga jing tumu jong pi Vikonia Sosten kajin tumu jong pi Tolning Kes Imli kajin tumu jong pi Mar Bianchi Renja Ris Mary Nong Kendri kajin tumu jong pi Filarisa Lungdo kamtam nak benda jingko jingkia jong konsai Edward Sendor kajin tumu jong pi Ibalendra kamtam nak bentai Angel Bernia bayinyo jingko jingkia kajin tumu jong pi Rimiki Latong ba uble jakan dar undon borobor rengkat bat pi ha kane ka por ha kane ka sengi terengkat begini ke jintumu jong pi baro ke mengilak pulih ko men ko para bat ke jintumu ki ba pidon dang don shushu dongin ra ya ki syakaduan jong utrai da ke bangi pelong ya kane ka knya ka kriam ka Mass Bakhuid ke balong ka tenrai ka telong jong ka jim Kristan jongi mentangin ya yang ban ngin shim ya ka jing ruai sedang Bar roi ke ba lai spa lai phau hình nhau lai hình nhau Ngawan ban ngu bad ban mane you try u play joy nga
Tuoi kan longkat kum kamon jong me a try halor joinga. Come on, Jong me, come on, Jonga Kanong, Lada me mon to I Kanong. Menta kasngi ngawan bana, kasur bakon yanga. Daki ben rukeleng pertaya lap. Yaka kubor baba, ko try to grand hak mi ngadon hak ni ngakloy ban le kamon jong me. Hag kerceng ukpa baru kun baru mensim bakhuid. Amen. Kajinya ye jong utrai jong yu Jesu Christ bar kajinya ye jong ublay. Lem bar kajinya slok jong mensim bakhuid kindon bor ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Ko men ko para tungin ya kubur bangilong kinong pop. Knang bangin long ki balakre ban let niam ya kajinya maya bakhuid. Ngapla hau blay bedon bor baro bare pi ko men ko para bangalale pop shibun da kajing perkhat da ki tin bada ki kam da kajing le kled da kajing le palad jonga da kajing le palad jonga da kajing le palad bakrau jonga namar katang karpad ya kamari ya bakhuid kabayai sa ka thei suci ya ki angel bad ki rukhoid pada pi komen ko para banduai na kabenta jonga how try ublay jongi ublay badon bor baro inis ne yangi badan dalam mab iki pop jongi un yalam yangi sya kajin em bam jukud. Amen. Ko try to is an A. Ko try to is an A. Ko Kristo is an A. Ko Kristo is an A. Ko try to is an A. Ko try to is an A. To ngin ya duai. Ngin yara ya gitu kijing angnut jong pi, kijing trang jong pi, kijing tumu babha jong pi. Kampam na kabenta kijing atai jong kamen sim jong kitu kihmen kipara kibangela pule ya keteng jong ki mene. Ngiduai ru na kabenta kitu kibakan mau ya kasngi jinya thok kurim jong ki ha ka anniversary jong ka wedding jong ki menta kasngi. Ngiduai ru na kabenta kitu kibapang kibasitom hagane ga mas bakin yo ya ga jingkoid tungin lumngin lang ikine gijing angnut jongi baro gijing tmu jongi baro da kajing duai jong kabalang ko blay badon bor baro bad bam jukut me ubalas bun ban ai hangi ya kajing im bakan jabneng lengba gajing kha arsin jong ka baptisma to ai ngi kerpat ya kito ki bamela penlong ki bala ban yo ya kajing bam yapshu da ka ba penman hok ya ki kindubla da kajing penyaj jong me ban poi sya kajing dap miar jong ka burom dau try jong yu Jesu Christ ukun jong me ubai im berbas sya rengkat ban me ha kajing long ka we jong men sim bakhuid we u blay junom la junom. Amen. Kajing pule benengkong, kajing pule nakikam jongki apostol. Ha kito kisngi, u Paulus ulalay siya derbe bat siya Listra. Nadon hangta uwe usinran ubakerteng u Timotheus, ukun jong kalong kemiju, kabalalong kariungay. Henry ukpa jong ulalong ugrek. Lakren yerok bha u daki para bangai Halistra bat Iconium.
Paulus ulakwa ba Timotheus unsenran yu. Kumta ula shim yu ba ula ot share yu na kadao jong kiju kibala shong ha kito kitain. Naba baro kilatip ba okpa jong ulong ugrek. Kat ba kidang yai ling ba kishnong kila IT haki ban rekhe yaki rai bala kubur daki apostol bar kitemen kisan kibaha Jerusalem. Kumta lanang penkelanya kibalang ha kejengit bat kilanang bon pat man kasingi. Bat kilayat lingba yakatain ka Phrygia bat Galatia. Naba lakang yaki da Mass Bakhuid ban yalap yakaktin ha Asia. Bat haba kila poy ha persya ka Misia kila persyang ban leisha Bithynia. Henry Mass jong Jesu shim la sya yaki. Kumta kila yat bet lingba ke Misia bat kila leit her shadu Troas. Bat kajingyo ipau kalawan hau Paulus menmit uwei ubriu na Macedonia ulayang bat kerpat ye uong Alesha Macedonia bat yarap yangi. Hadin ba ulayo i kane kajingyo ipau sisendon ngila wat lat ban Lesha Macedonia namar ngila tipshai ba ublei ulokot yangi ban yalap ye gospel haki. Kaktin jong utrai Gis ngongo yaw blay. kajubab jong pi Dorisa da kajinkmen how try ko pertei baro. Dorisa da kajinkmen how try ko pertei baro. Dorisa da kajinkmen how try ko pertei baro. To shakriya utrai da kajinkmen. To wan hakmat jong torwai na namar kajinkmen. Dorisa da kajinkmen how try ko pertei baro. To tip ba ma utrai ulong ublay. Ulatau yangi ngilong ki jong ngilong ki pa jong kilang brod kaken hon jong Dorisa da kajinkmen how try ko pertei baro. Da shisha kat no utrai ulalong ubabha. Kane junom ka jing it ba isne jong ubat juban pateng la pateng. Dorisa da kajinkmen how try ko pertei baro. Singabhayang. Kinamar bala penmipat ya pi lembar ukres towat eke ki bahaneng seba ukres usyong hakamon jong ublay. Alleluia. Alleluia. Utrai undon ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Kajing penbenar naga gospel bakhuid kat kum uyonis. Kaburom hame ko try. Lada kapertei ka isi ya pi dei ban kan mau ba kala isi shuai nga. Ba pin da dei ki jong kapertei kan jin da la i ya pi kum yala ki jong. Hendrei manga ngala jid ya pi na kapertei ba pim dei ki jong kapertei. Dei namar kene kadau ba kapertei ka isi ya pi. Token mau kumbang ala ya tu hapi. Don syakri ubah kam krau ban yalau kendrat. Lada kila ban beng yanga ya piru kin sa ban beng. Lada kila kongu ya kaktin jonga ya ke jong piru kin kongu. Hendrei kile ya kene baro hapi namar ba pilong ki jonga. Naba kimi tu yauta ubala pa yanga.
ka gospel jong utrai Ka jing ya ro ya me ko Chris. nga kan mau ya ka jinja atau ka jinglong jong wei na ki para kena jungi menchua ha kapor bangidang don hapo seminary hapo aspirant ha kapor bangidang ya pule na du class 7 class 8 class 9 ter hadu class 10 uni uparlok class jungi uparlok kena seminarian jungi seminary jungi ulong ba gudi kumaki ong akitin pareng ulong bar sap ulong ba art ulong briu bodan art li jinglong ngakan mau bat ki bahalor bat ki padar bat ki brodar ha ketu kapor upeni sisai da jing riu blei jungu gijing duai baro hapo ing mane i kumbau yu i yau blei ui i pau ya jisu ulong upeni ya kata jing long riu ku jungu hadu kata hadu ba ki padar ki bapejengi ki brodar ki bapejengi ki sai nuk sayangi bangin bud ya kanuk sa jong ne uparlok kelas jungi namar baulong bari bleh du kata Henry sadin jong ki bahalor sadin jong ki padar sadin jong ki brodar habangi don pra kena ki jingle jingkam jong ki palat ban ya kusoi ki tin ki bau kren ki de ki kentin ki ba ngingin nut ban sengap wat langilong ki kena ngimnut ban sengap ki kentin jong namar ki long ki bakor ki long ki baklemran hadu kata Hoy, long brodar, lapan kentang brodar ya bat ngakan mau, hoy ngimya salang sudah du kata kapor, ngakan mau bandal long brodar ru kajuhi karu komlong, bat ki bahalor, ulong kumu angel, bat ki bahalor, ulong kum uwe na kiru koy, Hendrei habam yui ki bahalor, habam yui ki padar, habam yui ki rektor, ki bahe ki bahany, upalat ban yau Lucifer. Kata kali kejing long jong ne brodar. Kadu wai. Hoi kejing sniu. Kanom job ya kejing bah. Kamtam ya kibriu ki balong kum katu kejing long. Ki balong arsap ki balong ar jing long. Kadu wai usha penmi. Tang syumi na kejing long brodar. Uya poi ka. Uyo arngut ki kun. Hadin kata kejing yo arngut ki kun. Ngam tip na ke gadau uyayai samla sebat ke we gebriu ki bahas nong ki bah parish ki tip ya kata ki sautu ya kata bat udon ha kejinglong ke bakumta ha kejing sngo ke bakumta ya no un pen sngo ba ya kalok ya ki kun arngot ni ya kata ka samla thamai jongu Mana penjerong ya kejing long jong neu briu kadu kadwai usim yau telai bat upen kut ya lah kejing im kini baru kija namar nadu bu dang rit nadu por bagi dang isong kelas 7 kelas 8 kelas 9 udon kita kejing long arteli kejing long arsap na kata kadau klempep uhab banjit ke we na kita bat ngangej ujit ya ke babaklah hadu bau bentkut no ya lah kajing im ngimla ban syakri arngut gi kendrat hakane ke jungi bamenta ko hemen ko para hakane ke perthai jungi bamenta kane ke jinglong ar jinglong kane ke jinglong arsap ka kendrei ba hawat kalong ka bae ban pen sengobha ngimla ban pen sengobha ya ke jing ba bar hakajuru ka por ban pen sengobha ya ke jing sniu kalong ke bae kadu kadwai ngin sak kulmar jing mut bat kumbale utu uparlog jungi in pentkut yalah ka jing im ngin pentkut yalah ka mansim kani gede ke baja ka pen sosi yangi kani gede jing long jong ka perthai kani jing long kapau hakibriu supet tang ya kanuksa jong ki politician jongi jong ka government jongi Tungin ngin namnya tho ya wat than ya ki politician and repek tang ya ka government lada ka government sibu menta ka NPP kamla pan pen sengobha ya ka UDP ya ka PDF kan ka sarkar kan kelon
Hakaju rukom ni tips kem nak ke daw ba ka kongres ka rem haka election ka baladep. Kani ke jinglong jong ka perthei. Ka jinglong ka balong arsap, ka jinglong ka balong arjinglong. Tang bun sin ni ban keli la de. Hadu kat nokeng ngila ban pensngau bha lut ya baro arteli. Hadu kat nokeng ngila ban pensngau bha ya ka jing bha, pan hadu kat nokeng ngila ban pensngau bha ya ka jing sniu. Hadu kan dong ngila ban cakri armut ki kanrat. Nginom la. Na kata katau haka gospel wengi kule mentah kesngi ujisu ukren syai kan ni. Kajing bam la jungi ban cakri armut ki kanrat. Bar kajing bam dan hok jungi ban cakri armut ki kanrat. Na kata katau ujisu ong yangi pi pim day jong ka perthei. Namar kajing long jong perthei kadai kata. Kajing long ka bapen so bha ya ka bha bar ka basniu haka ju ka por. Kajing long arsap kadai kajing long jong ka perthei. Na kata ujusu kren syai haka gospel ka mentah kesngi uong. Pi pim day ki jong ka perthei. Namar balai, namar kum ki nong bun jong ukres, kum ki Kristan nginum la ban syakri armut ki kanrat. Kata ka jing long jong ukres, kata ka jing long jong ki Kristan. Ukres usyakri tang ya ka jing bha. Ukres ulong ka jing bha. Dalilei unom pendem ka kli ya ka jing sniu. Pikan mau yak tu jing tenju jungu ha por bodang duai sau pos ngi ha rishyap uksuj wan bentenju yu ula kulari usibun ki ujisu ong em ngam kwa ban syakri ka jing sniu namar ka jing long jonga ka jing long jong ukris ka dei ka jing bha ngiru padangi khon ila de bangi de Kristan ngidei ban long kum ukres ka pamut ngimdei ban but ya ka jing long jong ka perthei namar ka jinglong jong ka perthei kum mang ong ipi mene ka de jinglong ka bapen so bha ya ka babha ban haju ka por ya ka basniu kani ka de ka poin ka ban kong yo se ka bangi hapan puson ka bangi hapan perkhat ka jinglong jong ka Kristan ka de jinglong ka ba shisur shidur om ka badon artli ka jinglong om ka jinglong ka balong arsap tingin ni puson ya de hatu kum Kristan unong burjong ukris Hato ngalak pensengau bha ya uksuj. Hato ngalak pensengau bha ya kajing sniu. Hato ngalak pensengau bha ki balong pop. Ni hato ngalak pensengau bha tang ya ukres. Kadai-kadai kuwi ke bangin puson, kamat ke bangkong ke bangin puson. Ukres ula ong yangi pi pim day ijong ka perthei. Ka pamut ngim day keng. Man penyajan yalade bat kajing sniu bat kapop. Kapaar habau jisu ong ngimdei jong ka perthei kamudru ujisu kdeu khamtam hakapor kabau jisu dang im hasla perthei upei ya ka imlang kasalang jong ki paju jong ki pai Greek kei kata kajing long jong kata ka perthei jong ki kadei kajing long ka ba im hakabam hakadi hakaklim hakathok haka syukor, haka lorni, haka hangame, bat kum ta terter. Namar kat kum ka filosofi jong ki Greek, kat kum ka jingmut ki berkat jong ki Greek, jong ki du ki por, ki ong eat, drink and make merry, for tomorrow we will die. Takamut le man dan long chedong namar don la weishu, don shu kala syai. Kata ka de ka perthei jong ki. Na kata Yesu habo yu i ka de ka perthei ka balong kum kata uong ya laki apostol. Pi pim day jong ka de ka perthei. Kapamut pipim day kibriu ki ban im ha kalorni pipim day kibriu ki ban im ha ka jersey jong ka pop kumbale kini kibriu kata ka dei kabau jisu ong pipim day jong kene ka percay tasa jisin ni hapan kali biang yala de hato nga im ha ka percay ka bakumno hato nga im ha ka percay ka ba jersey kapamut hato nga long ubriu na kabriu ka balorni Hato ngalong ubriu na kabriu kapaklim. Hato ngalong ubriu na kabriu kibalik kipop harukom. Ladang ilong kumta komen ko para ngiim ha kata kapertay kaba ujisu umkwa yang abat ya pi ban im. Ula ong syai pi pim day jong ganek pertay. Haot kijing kinwan. Na kata gospel mentakas ngiu ujisu kren syai wong. Kumba kila isi yang kin isi ya piru. Na kata ladang im kajing im ka babha ladang
ngitre ngikta hakar kon ka babiang kibriu kin kren yangi bon jai kibriu kin kedau keti yangi kibriu kin kren yangi kitin har kom kibriu kin kawang mau yangi namaru Jesu hi dala dia ulaong ngim dei kum kibriu jong kata ka percay kibaim ha ka jersey ti komen ko para tungin ya duai king tungin ya kerpan king yau Jesu baun pelong yangi ki Kristan kibaim ha ka percay jong u om ha ka percay jong ka pop kasang marhaswa bangin lei shala ki jong ki jakatia jakadem ha ka ne ka janmit kini gede gicing keli ki ba ni hapan keli la de ngaim ha ka percay ka bakum no ngaim ha ka jing im ka bakum no hato ngaim ha ka percay jong ka pop kasang ni ngaim ha ka percay jong Jesu Christ Enyero yau Jesu Christ. Junom la junom. Amen. Number jerai ke ba lai spa prapo. Lai pranot. Tuhan para Tuhan shimbenta Haka jingnya utrai Jesu Yashur syajan saudong kaduan Wan syukrayu Christ Jesu Jing menjong ikareban Kijong utrai Christ Jesu Jinendong ikalong bansyong Haing utrai Jesu So ya duai komen ko para bagajing kinya junga bajong pi kanlong bapdiang hun nakmat ublei upa badon bor baro. To try updang igajingnya na gikti jongpi na kabanta kajing ro bar kuburom kerteng jongu kajing mentoy ngi bal ikabalang mukho jongu baro kowe. Ha gajing isnei jong me ko try ngi karpat to pdiang ye gajing trwa jong gaying kasem jong me. Bahapo gajing arab jong gajing ada jong me kan om du no lano ya kata kabakalayo pediang bat kan yo ya ki jin ai ki bene junom dau Chris utrai jongi Amen. Utrai undon ringkat bat pi Ringka bat piru to ken tiu ya la ki do nun He can do you shall try to ngini ai ngu yo try ken rat ublei jongi Kai shong hog bat kadai da shisha kalong ka bachong hok bat ka badai kadai ti jongi bar gajin pen iem yangi Bahagi por baro banyaro yeme ko kendrat Henry kamtam hakane kapor banyaro shushu yeme habayau Chris ukun lang brot paskha jongi lakinya namar habala pendu ya kabarim la thau thamai ka perthei ka bala jot lapra hau Chris ya ka jingim bapura la ai biang hangi namar kata habala dabmiar da ka jingmen paskha man la kari man la ka jaj bendriu karisa da ka jingmen bawat ki bor beneng ringkat bad ki kon hon angel kirwai lang ya kajing ruai baklem kud jong kaburom jong me kat badak away kasur ki ya pen bena Bakhuid try Blakey pie Try Blakey pie
Try play kipai Dap kap neng Dap saka kendo dakaburom jong me Rai Hosanna you play shadrong Rai Hosanna you play clem kun Rai Hosanna you play Juno Why Hosanna, you play shadrong, why Hosanna, you play clem kun, why Hosanna, you play Juno. En yaro you bawan ha kakateng utrai. Kakateng utrai Dap kap neng Dap saka kendo dakaburom jong me Why Hosanna you play shadrong Why Hosanna you play clem kun Why Hosanna you play Juno Why Hosanna, you play shadrong, why Hosanna, you play clem kun, why Hosanna, you play Juno. Da shisha melong Bakhuid ko try ka tamay jong ka jing kuid baro. Namar ka tangi karpad yami, do pen kuid pen kantang ya kini ka jing terwa jongi, da ka bapayo mansim jong me, kum kaum jer halor jongki bakin dub kalalong yangi kamed barkas nam jong utrai jongi u Jesu Christ hakapor baladino ayu badala kamon ngobhaw la padiang yaga jinsha sitom ula shim ya ukpu bada kabai ngu yame ula kedia ya u badula ai ya u halaki sendran uong to shim bato bam na kanepi baro namar kani kolong kamed jonga ya kaben IT na kaben ta jong pi Hakaju garu ko menalaya bam ula shimi ka kuri badda ka baingu biang yame ula ay ka halaki sendran uong to shim batu di na kene pi baro namar kane galong ka kuri jong ka snam jonga jong ka jutang batmai bat bam jukot ya ka ban pen mi na ka benta jong pi bat jong ki babun ya ka ban map ikipop tule ya gane ban ken mau yanga kajin maya jong kajin ngej Tasin bangi bam yune ukpu bangi di na kane kakuri ngi penbena kesingiap jong me ko try tar hadu menwan namar kata ngi ki pen mentaya kajin yap kajin mi pat jong u ngi terwa hame ko try ya pu jong kajin im bar ya kakuri jong kajin penim ngi da ai ngu ai dem namar mela nyow ngi ki babit beniang akhmat jong me bad ban shakri yame Dakabas ngurit ngi karpad yame bangi ki bayo banta ha ka met bat kasnamu krez ngin long ki bapen ya tali ka way daw men sim Bakhuid to kan mau ko try ka balang jung me ka bala priang hasat lak ka pertay but to penjanaya ka ha ga jin iet ringkat ber Francis ukpa Bakhuid jungi u John Madur u diocesan administrator jungi bat baro kilingdo to kan mau lem ya ki shakri jung me kamdam ya ka kerteng jung itu ki men ki para ki balino ki bangela pule mene ngakwa bangin mau kerpang na gabanta iway I long kami iba long kum I may jonga sa Philippines is Cecil ha gajin dap nam gajin klat jong imenta gasngi ba mela khon no shala de na gane ka percay to ai ba maki kibayalong ka way baru kun jong me ha kajin yap kum ga jong u kin long ka way ru bat u ha kajin mi pat jong u to kan mau lemru ya ki men ki para shindrang bat kan thei ki bahayeng hasem ki lok ki jor jungi baro
kibala yothia da ka bakrmen ya gejing mi pad badia baro kibala klat no ha gejing isne jong me to pediang ya ki sha gejing shai ga khmat jong me to isne yingi baro ngi karpat ya me knang barengkan ban kamaria the suti bakhuid kmi jong ublei u Joseph bakhuid u kurim jong ga ki apostol bakhuid bat baro ki ru khuid kibala pen so bahaya me pateng la pateng ngin dublong ki babit ban yo ban talem ha gejing im bam jukut ban ngin ya ro ban pendon burom ya me da u khun jong me u Jesu Christ da u lembat u bat ha u kan long ha me u bleu pa ba don bor ha gajinya long ka we jong u men sim ba khu baro ka burom bat ka jinya ro ju nom la ju nom amen kumbala hukum yangi dong dong penim bat kumbala hikai yangi da ka tin blei ngi nut ban ong ko pa jongi ubah beneng kan long ka bakhuy ka kerteng jong me kan wan ka ima jong me kan long ka mon jong me ha ka kendo kumbah beneng to ai ngi menta ka jen bam jongi ka bahala ka singi ba to ma yangi ki rengkang jongi kumbang iru ngi ma be ki bales niu yangi perwali lam yangi sha ka jing penshoy Hendrei to pelai yangi na ka basniu to pelai yangi kerpat ko try na ki jing sniu baro ha ka jing sbun jong me to ai jing suk jing sain ha ki sngi jongi knang ba da ka jing yarap jing sn e jong me ngin laj boro bor na ka pop ban ngin yo jing ya da na jing jar baro kat bang idang am kmi lenti ya ka jing kermen bakhuj ban ka jing wan pat jong nong pen im jongi u Jesu Christ namar ka jong me ka long hima ka jong me ka bor ka burom junom la junom ko try Jesu Christ me ubal ong ki apostol jong me ka jing suk ngai happy ka jing suk jong nga ai happy wat take ki pop jongi Henry ka jing ngai jong ka balang jong me bat ha ka jing sbun jong me to ai ha kai ka jing suk bat ka jing yatali ka wei ka kum ka mon jong me ma me u ba im bat u basin shar junom la junom amen ka jing suk try ka don borobor ringkat bat pi bat piru to nginya truai ka da ka jing suk iwe pad ka jing suk bat ko khonang bro jong ublei me bakino ikipa pakorthei tu snau sne yingi ko khonang bro jong ublei me bakino ikipa pakorthei tu snau sne yingi ko khonang bro jong ublei me bakino ikipa pakorthei to ai jing suk yingi hakmi ukun lang brod jong ublei hakmi ubakit no ai kipop jong kaperthei sukito gi balakhot syaga jing khawai jong ukun lang brod ko kenran ngam long be shong hok ba men rung po ge ying jong chunga kan rei shuang tang tien kam sim jonga kan sasia ha kene ke por tungin ya shim ya kene ke lat banduai jar halak min sim ban ong yaw play ya ke jing tmu jing prakhat jongi iwei pa iwei knang ba play un sakar khu ya ke jing tmu jongi ngin yai duai ya ke jing duai communion min sim in duai da ka riu niam riu khui ko Jesu jonga nga ngei scam pa me don tali ha ka sacrament bakhuj tam ka duan nga I yame na lor ki e baro bat nga trang ba men wan hapo ka men sim jonga namar ba menta kumne ngam la ban priang yame ha ka sacrament bakhuj to wan hapo ka do nut jonga ha ka jinglong men sim nga piam yame hala ka do nut bat nga penye so yala de bat me wacha bangan klat shu na me ka burom hau pa baru khun ba men sim bakhuj
Kumba kalalong kapamanangkong kumjuk mentapat berabot jenam lai jenam. Amen. Ngis ngangu yeme ko Jisu. Ngis ngangu ime ku Jisu. Ngi ro yeme ko Jisu. Ngero ime ku Jisu. Ngi pendon borom yeme ko Jisu. Ngi pendan beram ime ku Jisu. Ngis ngangu yeme ko Jisu. Sungguh ime ku Jisu. Kubdai sibun ko try kendat na kabenta. Kene klip mat bemedon lang bat ngi. Kumba melekliyo Petrus hato. Petrus me id ne em yenga. Lai sin lai wat. U Petrus ong ko kendat. Metip bangai id yeme na du kadunun. Kumju ru ko try hakane kapor. Ngi penpau i kajing id jongi yeme. I kajing sengengu jongi yeme. Na kabenta kajing kerkubaro bamela ay kajing em jongi wei pe wei. Medei kasngi jongi. Medei kajing em jongi ko try. To yalami ka donut jongi. Penskem mi ka donut jongi. Tudang don bat ngi bor-bor kam tame hakane kepor. Bangi dang la ban syakri yeme. Wala da don ketua kajing du jing kermen. Kajing shitom hayeng hasam. Kajing bamya sengatu jing mut. Hayeng hasam. Ngi pai syame ko try. Ngi kot ngi were me. Ngin ong ngi ije me ko try Jisu. Deka bangir wai kajing rwai as pa alai. Ngi yame ngi mane yame try ku ble jonga no benim u jonga
Tungin ya duai. Ha kajing bas kem jong me ko try ngi kerpat. Tori to sumar to suker ya kito kibamela pelat im. Bahawala suspa da kajing sha sito amukun jong me. Kinla banyak kemen ha kajing mi pat jong u. Ai kajing ya taj bam jukut ya ki men ki para jongi ki bangela pule ka kerteng jong ti menne. Penkoi ya ki bapang ki basitom try kendrat. Kerku ya kajing anur kajing trang jongi baro. Mame uba imod basen syar junom la junom. Amen. Utrai undon ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Ublei badan bor baron kerku ya pi ya gayeng kasem jong pi. Bar kerpang ya gajin temu babha jong pi. Ukpa baru kun baru mensim bakhuid. Amen. Amen. Tu ya leksuk kamas kalawai. Ngis ngomu ya ublei. Nambar jerai ba ars pak sau paulai. Ars sau lai. Menta kasih kok mi bapa priu. Menta kasih jingin kentiu. Sao dong ya pa mei dengi tau ya. Ban pan jing klein jis nil ban kian. Pagi apa Jingik mi shangi tokner Rabha shwabak jatkin ben Nalenti jompa kukler Menta kasih kok mi bapa priu. Menta kasih jingin kentiu. Sao dong ya pa mei nengi tau yar. Ban ban jing klai jis nil ban kian. Kabrom hak pa barakun barham sim bakhuid. Kumba kalam khaba menengkong kumjumen tabat barabor junom la junom amen. Kodunut bakhuid tamu Jisu. Toisen yangi. Komare kono irap ki Kristan tuduan ke banta jungi hagar tengkpa barkun barham sim bakhuid amen. En yero ya Jisu Christ. Junom la junom amen.